Menteri rang ba duk kari Narendra Modi mentah kesngi uloong baka khana jong ka kamri kam dei tang sapang ka jinglong mrau ndrei ka dei sapang ka jinglong slur bat ka jinglan lade uloong ya kani haba ajing kren ha kasngi penkut ya ka jingrakhe lingkhu sngi kha ba south pa snem jong ulachet balpukan ha New Delhi kajingalap election kala Shedham ha Gujarat kinong yalam na kisang san perthai ba pher kila persang ya kilat kilinti ban khro ban kejor ya kinong thabut kanong ba shulong hinin kasngi kala sakhi yaki kattu katni kijing yakin at hakabaya dei kanong ba shulong hinin kasngi kala sakhi yaki kattu katni kijing yakin at hakaba artli kali jong ki pulet kila sha penjulor kumju ru ka jeng thmu ban wyang ding yaki kali pulet ha ki benta jong ka civil hospital kattu katni ngot ki pulet kila mensaw ha kane ka jing yakin at Vice President Jagdeep Dhankar ula ajeng kren haka valedictory session jongka UNESCO India Africa Hackathon arajar RPR kum ukong ha Gautam Buddha University ha Uttar Pradesh mentakasngi haka por khatwei bejim step ya kani ka hackathon la pli haka RPR tarik mentau benai haka jingilak kai FIFA World Cup Football ajar RPR mentakasngi ka Wales kalai khun persya ya ka Iran haka jingilak kai jongka group B Hamadan Ahmad bin Ali Stadium haka por Laish teng Janmiet haka we pat ka jingilak kai ka Qatar kalai khun persya ya ka Senegal haka group A ha Al Thumama Stadium haka por Lish teng mentaka Janmiet